Kalapan kemen nek pastor bat kinong ngalam balang bat ya kiriu nget balang ublei jong kam Meghalaya bat Assam hakana para kata kari minta kasngi hadin bokpa sosnes sotun lalit bat pli ki mau jengking bat artli kamera kebedan hajan ke yang meni balang ublei kana para kiba ulap penyo jengerap kebalakot hadu arpun durak tingkah. Honorable Chief Minister lengba ki scheme ki pakerpang ki bamu laai na ke benta ke de kebalang kebalang ublei hang ne ha khana para ti na keleng junga ku munong mikmat ku emily barobor kumang oi pi ngakwa ban pendep ya kanu kanu kam kapa ki nongsong snong ki don kam kapa ki balang ki fair ki don kam lane ki groups ki fair ki don kam ye ke jingerap na ke benta kumno bangila ban warna ya ki jingtei lane ki jongdon kam na ke benta ban kinti susu ye ke ne ke dong thain ke jongi terku lengba ki kam ki ba ka sarkar kalale kaba u emily jungpi nakaway ka rensan sakaway pat nakaway ka kinhun sakaway pat nakaway ka snong sakaway pat ngiju persang kumno ban lekat bala ban yarap lane ban penbiang ya ki jingdon kam kiba nakelyang ki nongsong snong ki kinhun ki bafer la kalong ki balang ki bafer ki snong ki bafer ki badon apo jong ka konsensi ke jungi apan pawe ke jing kublei i pastor Samuel belapan kan mau yang ia kena kapor naga benta kena ka jing kenduk ko jungi naga benta kena ka plan ka ba naklian ki pastor ki don ti ka ngamenjur lang ya ke ba i pastor yong ba ya karukom trekam ka jongi kum kinong mikmat khamtam nakaliang jonga ka ba ngamkhen batang ka office trekam on penkut ya ka yakinu kinu ki kam lane ban pediang ya ki ba lane yakinu kinu ki group ki organization ki ba fair lane ya ki rong ba snong lane ki nong ilam ki kinhun ki ba fair bangan si pediang le ban penkut ya kata karukom trekam ke jonga tang hapo office ngamhun henry lakalong kaji kendu lakalong haki program lakalong haki no ki jaka ki bang mi kindu lane lakalong bang yesong kalilang habang ya keren ya kakam de ka phang ka bang kwa ban pensgo pi kalong ba ngakwa ban pendep ya kakam kabang ngasu thu ba ya ka jingdon kam ka jongpi ya ka jingdon kam je ka snong ya ka jingdon kam je kino ki kinhun jong kino ki kinhun ki badon kam ya ka jirap kaba lingba u local emily badkarpat ka sarkar na ka banta kanu ka jingtei lane kanu ki infrastructure laban ong kiba don kam banwara hapo jong kenika konsensi ke jungi te hakene gapor ngaso manong ban pensngo pi baro iwei ke bedon hangne ngaso ban ay ke jiro bat ke kentin ki bangamla su ban ong dakmui pat ya ke jing sbun bat ya ke jing pediang ke jung honorable chief minister ban sanction ya kene ka staircase kom office kaba nagliang u honorable chief minister lai lingba ka special ingba ka chief minister special scheme kaba u honorable chief minister lai hakaba lada pipet ya kene ka staircase
haga jinglot kaba lakot sekalai penriu lak henrei da pipoi haki por baro be don lang hene ko por pipoi hakene ka jaka nadu bastang bantai kenika ya kenika staircase kam office trekam jong ka balang ublei hangne khanapara la pipet ya kenika jaka pinum poi perkhat ba kenika area la ban penlong ya kenika staircase kapalayo lang natrai ka septitang ka septitang pilayo lang nangta pilayo ka staircase pilayo bat ikiniki kamera nangta kaban sawan pat hadin kan selong ka office trekam kaba nakaliang ki pastor jong ka balang ublei ki don kam Sure is done.